Balei me phong jaiñ bha? Why are you wearing good clothes? Namar nga mut leit ïing ïathoh. Because I am about to go to the wedding. Phin leit bad no? With whom are you going? Ngan leit bad i mei. I am going with my mother. I am going with my mother. Mano ba ïathoh? Who is getting married? I ba dei shipara arkmie bad nga. The one who is my cousin. Phin sah ne phin wan phai? You will stay or you will return back? Ngan peit ka long kumno. I shall see how it is.